Sejisin pat nga ai U Blei kini kalat ke bengiyo benia kenduk kumni kini kerensan. Bana kalian ke Good News TV nga ai ku Blei baroh kinong pet kinong ngam ya kini ke Bible study ke bengiwan ra man ke Kynthei K.J.P. But ni layo ban pendep ya ki lai teli ki sam hau ni ubnai ban ngeit kem pdiang kan mau ngile kren ya ke jing trang U Blei ke sam ke ban riu pulai ngile kren ru ya ke jing sentu na U Blei ke sam ke ban nyau pulai bat ru ya ke jing yo mat U Blei ke men sim ha ke sam ke shi spa lai ha ke ni ke por ngine pai sakawai pat ke sam ke shi spa lai pulai bat ke phang pdiang kan nong shapang ke jing JINGPUSON IA U Blei te shwa bangin yo bani puson lang ye ke sam tu ngine duai nga ai ngui me ken U Blei bangi yo ke ni kalan ban wana khmat jome ban ngi duai ke ba me men kren ngi men hikai ngi do men simba ko jome shimti ke ni ka por ke ba khindiat ke bangin yo bani puson lang ye ke ktien ke jome ke ba pet ke ba sngap ru ye ka ken yo ma de ke jing kyrkhu ke jome kerteng jisu ngi duai amen ki parlok bad ki nong pet nong sngap ye ke ni ka program ye ke ni ka Bible study ka sam ka bishi spa lai pulai ka long ka sam ka wei ni ki sam ki balingkot haki shi spa san potli ki sam ka balingkot ka dei shi spa khat nyo bat ka ni ka sam ka bishi spa lai pulai ru ka long ka wei ni ki balingkot bat ka ni ka sam ka balar wai do David dos David bat ngan shupuli kumba ka long ha ka ni ka por tang lai teli ki dekhon hakmi ka babha bat ka ba itenat katno bagi para kia shonglang ha ka ba so ka wei kalong kum ka jing sle ka ba kodor halor ka kli ka ba tu ji ki nyu tumo ya ki nyu tumo aran ken ka ba hiar ha ki remyang ki jan jogu kum ka jeru herman ka ba hiar halor ki lom seon na ba hangta ken utrai ula hukum ya ka jingkyrkhu ka jingim ka bahala karta ken kalong ka besuk bahabangin puli tang shipang pet ngila depan puli baroh koi ke sam ka besis pa lai pulai bara shwa bangin pai shikani ke sam ka ba ka phang peding kalong ka JINGPUSON IA U Blei lani ledang abu ka jingkeli ka ka ba JINGPUSON IA U Blei tambah shwa bangin pet ka ba JINGPUSON IA U Blei nga kwa ru bangin yo ka ba JINGPUSON IA U Blei lada don ka JINGPUSON IA U Blei kin don ru ki ki bangi JINGPUSON IA U Blei but lada ngi puli ka tin ka jong Blei ka kitab proverb haga kitab proverb ka lenong ka ban riu ko khot khat riu do khat khandai ngan puli he fi ka ye thu kum ni ye ki ba U Blei u ka lenong ka ban riu ko khot khat riu but kado ka ba khat khandai ka ong kum ni don riu tli ki ba utrai u shisha riu ki balong ke jing ijli yu ki khmat ki basarong uthled u balam ler bar ki ti ki ba penmi no ye ka snam ba lui ka donut ka ba puni ke jing perkhat bomman ki kjat ki bastet ban pet ke jing sniu u sakhi u balam ler u ba persat ki lam ler bar utau ba bet ye ka jing ya ka jia hapdeng ki para kini kin riu tli kini ken ki long ki ba U Blei u bat lada ngile ya ki kapen sngo si ru ya U Blei bat kum cha ki parong akwa ban lam jing mu chefi ba kani ka sampat ka de ke ba sngo tenat ban yu ba U Blei u pen pau hangi ka ka bangin pen sngo bhayu lani kum no ngin pen sngo bhayu nginum nang kum no ban le ka ba bha lani ban pen sngo bhayu U Blei lada U Blei pen pau hangi ka sam ka ba shi spa lai phulai ka de ka sam ka ban hikai yangi ya ka ba bha bat ka ba JINGPUSON IA U Blei bat namar kata hagani ka sam ngi shem bagini ki kentien ki ba unong rai sam haga sam ka ba shispa lai pulai ka khot ka baning kong wong ka ba bha bat ka ba itenat kata ka ba bha bat ka ba itenat kita ki kentien ngi di ban skong thu shai kedar hagani ka por bagini ki kentien ki long ki balingkot ki ba skong suk ban skong thu hari ki jing mayan haka nagaktin Hebrew haba ong baha ki ong tof lani ngimla man keno ko made ka Hebrew lani top ki ong but kani kadika way na jinglong ka jong Blei ngiar waru Blei ulong babha Blei ulong babha
But abo blei u penlong ki e fin ken mau ba u blei hadin ba ula penlong ka sngi ka ba ula penlong ki e ken riu sngi ka sngi ka ba nyong ba dum shong u pet shabaro ka jing pelong jong ba ong kalong ka babha riu sin u blei wong ka kitab Genesis ka long ka ba ningkong ka record ka ba sao ka record ba shipo ka record ba khat ar ka record ba khat pra ka record ba arpuwe ka record ka ba laipuwe u blei ong bet ka babha ka jing penlong jong u kalong ka babha. But di tang way ka bobli ong kalong ka bambahan na poy ka lenong ka ba ar jong ka kitab Genesis ka dekat babha ka bakhat pra bobli ong kalong ka bambaha bobriu un shomar way. Ka jinglong babha ka deiru usok jong mensim. Bangi puni haga siti apostol Paul nang basan dekat ba arpuar ukren ya kata ki sok jong mensim but uway na kita ulong ka jinglong babha. But kumta pinsyam bakaktin ka jo u blei uwat nangi bangin le tang ya ka badai hendrei bangin yai be ban le ru ya ka babha nama ki kam ka jo u blei kim long tang ki badai be u ban le hendrei ki long ki babha shisha ki ba ula penlong ban namar kata ban le ya ka babha ka long kham krau ban ya ka bangila ban le ya ka badai. Baru blei kam sngewbha ya kata unsyam sngewbha ka jingim ka jongi tang namar bangile ka badai bon sing yong ngi dei ban le ka ni namar kalong ka badai ka ka hok ka jongi nanjing baklai kata hari kat no ka ban kam sngewbha yo blei la ngi jiet ban le ya ka babha katakin kan pen sngewbha ndai tang ka badai ba namar kata ka ni kalong ka ba jiliu bhada shisha nang taru haba ong itenat ka kentin itenat na kentin Hebrew ki ong naim ka ba mud kumno ka ba mud ba kata ka ba ilu ban pen ka ba ngi la ban ong gi khasi ngi jong ba iya bin ka ba ngi iya mat kata ka ni ka ba kring neng kong yengi but apostol Paul ukhat yang ke sini Filipin nong besar khot bapra wong tu nyin perkhat iki babha ki itenat ki bade yaro kum tu ter ka de yang iban yai perkhat iki babha rei ru iki ba itenat ba u blei habo penlong iki baroh mdei bo su penlong ben tang namar ba kilong ki badan kam bandan u blei u thau iki jing thau halaka jong ka jing thmu u thau iki ngam u thau iki sim Henry kita laka jong ka kam ula namar ba kidi ki kenja baher ula ban shu thau be jaga juga dur ka jongki nesi ko mikin jamau be sudan tham yang re em udah pen itenan kadadon ka rong ka rup udah sut rong ye ki udah penlong ye ki jinglong ki ba pla si sha bangin pen udah pen itenan ni iet ban pen bar kata ka de ki ka bong bleu la le bar ka deiru yang iban perkhat ye ka ba itenan bagi tagi bapet saudong yang ikin kuat lem ya ka. Bana mar kata fin syam bagi ka ba itenat ka penlong yang bangi kuat ban kata. Ki kena red ngau kun badang red dia lam syatu fin i kuat ban kata ngasi ong i udang kabret beli bi kata ka ni beli bi kata wong ba itenat. Kata ka ka ba penlong ki bakin syu kuat ban kata nama ki itenan. Jadi mar kata fi ki parbangan bagi parlong akwa ban ong ye fi ba kan ni ka bangin ye kerana ka ka por ka Bible study ka de ye kata ka ka babha bat ka ba itenat ka ban kring ru ye ki we bat kata ka de ka ba skong tenat hang ni ba ka babha bat ka ba itenat ka de ka ba ka Hebrew ki ong ka yakhat Kay kata yakhat ka de kata kababha ba ka ba itenat katlo bagi para ki shonglang hakabaya so kawai karon ka jingduwai chung halor Paul Wilbur wai bon mak no wai Hebrew ki berwai ka jing Hebrew ki wai ka jingduwai ka skotanat ba hinay matov unaniaim kani ka ba skotanat ba ka jingduwai but kani ka jing ya kani ka yakhat kadai ka tenrai jong kata ka bahabat ka baitenan bari yakhat kamu ka jinglong ka wei ka jinglong shiteli ka bomut ya ka jingiasyong ka bangilaban ong ru ka imlang salang ijingmut nangi khasi imlang salang stenan ba kemudian imlang im ka wei ya long ka wei kata ka di ka bahabat ka baitenan hakmat jong blei yakhat but ngaperkhat sisai kani ka jinglong ka wei habang ngingiwan kaway kublong ipensngewbha ia U Blei. Tang ba? Baroh kipor ba U Blei
Usyam sngewbha bagi beliau kia long kawai. Fikir mau na em, ya kawai ke bangi pulia ke kitab Genesis, ke lenong ke bakat wai, na do lakot ke banding kong ke do akat kendai. Fit syam bakal dan te ke puar ke bang beliau ya long kawai. Kia kenduk lang, kia syong lang, kia perkat, iki. Tambah ya kata apa do beliau kelam sngewbha. Balik ke lai long kumta. Balik ke sam ke besi sepak lai pulai pada namar bagi sok lang kawai, kalau ke babha bagi bitenan. Balai ha babel pada kamlong ka ba itenan kamlong ka babha bagi kia wan lang kawai ke ithanai ka ba penya perang ta tengini puli ka ni ka kitab Genesis ka lenong ka ba khatway ka dokhat ka ba sa ko angkum ni ndaklia syong lang kawai kilia long kawai kilia long shitli ka dokhat ka ba sa ko kila ya ongru yang ini te ya kanong ba oh taki kentin nga sngol aku mune hemaya yang ini te ya ki kenro kani pada yang ini te ka nong ba kawai ya lade bat ya ka kutru kawai ka ba ka clear jong ka kan kot hado ka beneng batung ini thaunam ya lade ba yo an pensa kama keleng yangi hakman ka pertai baroh ke jingia phera pedeng ka sam ka besis pa lai phulai bat kani ka por ba ki briu ki wan lang kawai ban te ya ka kenro babel ka ba ya pher ka long tang kan ni haba ki briu ki jong U Blei ki wan lang kawai haga sam ka besis pa lai phulai ki wan da kawai ka thong ban pendan burom U Blei kat ba hak ani pade ka por jong ka jingtei ka babel kata kam de ka jingiasyllok kata kala de ka por jong ka jingiasyllok ba ki sla kum no ban pendan burom ye lade bar kata kalau man persya ya ka mon ka jong U Blei namar kata ka khasi ngi ruspa pa bi ka tin khasi kaya selok bar kaya sela kaya pher haba ya selok ka no ka bengi selok ka te ka jingi sela ka pen pra hayeng ha semru haba ka kemi kaya sela bar ki khon ka wan ra ya ka jingi pa ya pra bar ku pa ka yeng namar kata ha ka himaru haba don ka jingi sela ka don ka jing pa leng ha ka hima ka sensyar ka khadar bat namar kata kani kaya selok bat kaya sela ka pen pher ken baka jingi long kawai baka jingi sok lang kawai kaya khan ka badai ka nong rem jong ka jingi selok kata ka pen sngewbha U Blei ka badai ka nong rem jong ka jingi sela kata ka long persya ka man ka jong U Blei baru Blei bitar sla ya ka jingi sela andre usyam sngewbha ya ka jingi selok berfitip kini ke jingiasyllok ke jingialong kawai kan niti kalong ka ba itenat ka ba kring ki weiru baru try jisuru ong ya kata haga gospel Yohanes kalong ba khalai lai pusan wong gumno wong da kani kin yo tip baroh ba pilong ki senran jonga lada pidon ka jingiit parlok hi pi perkat ka pertai kan tip bangi nong bodu jisu mendai namar banga penak thelit banyalam mendai namar bangala banai khawi ki beduk si berni ke kita baroh kalau ke bedai sudah bani alap bani arab ki beri ki beduk ki berjenjan kalau ke bedai sudah kata hendak ka pertai kan tip bangi di senran ki jong jisu namar bangi don ka yakhat namar bangi selok lang ngidon ka jinge ie ngila bani imlang sa lang ngidon ka jinge dei ka bajan ngidon ka ta ka jinge long kawai kataken ka kringi ki beriu kin itu yangi da kataken ka nong rem bana mar kata kani kalong ba skau tanat ba ka sam ka besis pa lai phulai bar ka sam ka besis pa lai phulai kani ka sam jo ka jingiasyllok ka sam jo ka jing pendan burom U Blei bad ya kani ka sam la ju tip ru ya ka kum ka wei na kita ki sam jong ke jing ruai ki kurdan la ni kide ki jing ruai ki kurdan daga paring ki ju ong ki songs of ascent daga Hebrew ki ong shiri hamalot kini kide ki jing ruai ki bangi shem ga kitab sam kum bakhat santli sedang lalu ke sam ko shis pa arpau hadu ke sam ko shis pa lai fu sao ki babun la tho ru do David u Solomon u tho ke shis pa arpunyo bat ki we ki nong tho ru ki tho ye ki ni ki jing ruai ki kurdan kini ki jingiwai ki kurdan kini ki jingiwai bagi kon Israel ki jingiwai aga por bagi le ki us Jerusalem nong ba Jerusalem ki jule ka ni ko ba ar lai sin shisnem bara bagi le ya ka ni ka jingat lenti ban pendon burom U Blei ki jingiwai ki am tu perkhat ka jing pelet jingmot ka jong ki kalong tang kumno
ban pendan puram U Blei ban ya ro ban mane ban kan mau yaki ke bola le ha ka jingim ke jongki ban mar kata ke ke basnutan ya ka ni ka sam yaki ni ki sam ke bangi ong ki shiri hamalot lani kini ki sam jingiwai ki kurdan kedai baka ka donut ke jongki kedai bet show Blei ban pendan puram U Blei ban mar kata U Blei usnutan U Blei Un namar bakia wanlam ka wei kata ka bensim mendai bania selangan ong yang saja sen ada bania selok kumluban pendan puram U Blei ti ushabi jong ka JINGPYNSNGEWBHA IA U Blei ngan ong yafi U Blei nan kidai gini ki sam bangini pen na do ka sedang kadai hi ka jing terang U Blei kadai ka sedang ka jing terang kini ki makwa ban ki ushakanong ba Jerusalem kidai ki badan ka jing terang ka bashisha U Blei nang ta pada ki badan ka jing sngewbha ya ka jing dai ka jan ba U Blei ki slok ba U Blei man ka sngi ku muasam ka sam ka bisi ka banyu polai nang ta pat ru ki bada yo mat ya kata ka jing dai ba U Blei nadu ka mensim ku ka sam bisi palai berkata ken kalau ku musyabiu ba ple bakini yo mat ka jing kyrkhu U Blei ba ka taru kalau ka ka ba JINGPYNSNGEWBHA IA U Blei kani ketika sam besispa life ulai kata ketika nongrim barkalong kumnu anda kikun ki jong Blei ki so lang kawe kani hi kada ai nuksa ketika sam no rai sam kumnu kalong kum ka jing sle ka bakodor berkabar pada uang kum ka jeru Herman kawe ketika JINGPYNSNGEWBHA dan ke jing sle kawe pada ketika jer ka JINGPYNSNGEWBHA berko jer ka jing sle berko jer kini gidur ngakwa ban bu dur ba findu ui ka jing her ba U Blei uong ban kyrkhu da ka jing sle ban da kata ka jer haba keren syapang ka jing sle kani gede ka bangi syam da kitab Exodus kalau nong ka balai po khot arpu ar hadu kani ka ba hadu ka ba lai pulai sendan fiaban puli bat hang ni pin syamba katu kan ni khot kan chupuli utrai lo keren pat ho Moses sudah ong to shimru hame ya ki jingiubi ba kodor naka merbes ngo sanspa shekel naka sisia batiang shiteng naka ta arspa san pau shekel ken ban naka kalames batiang arspa san pau shekel ban naka kasia san spa shekel kat bakum ka shekel ka jaka kentang ban naka umpniang olive shihin ban ben thau daki ya ka umpniang ba pensle ba khoj ya ka umpniang balaya kleken kom karukom u a po tekari kan long ka umpniang ba khoj ya ka ban pensle senang puli ma pi bro ki dekhan stang awengan puli men pensle ru daka ya ka tabarnakel ka jingiaseng ba de ka senduk ka jingpla tat senang puli ni sngewbha aba uong unong rai sam bakan long kum ka jing sle ka bakodor hakli kani ka mutben ya kani ken ka manadu ka por ka jong Moses la kren ka kren ken ya kata ka jing pensle bakentang ka jing yo mat ya ka bakentang bat ka bakenjam sim no Blei ta ri jing kyrkhu ka bakrautam bat pin pe jang ni la fi la ban mudur ngan pani ka dur syapang uni u lingdo pinyu i ka dur ka jong ubat kani ka JINGPYNSNGEWBHA bon sin ki julek shpenjau kumik sign shu jau ni kinja umpniang ni kinja JINGPYNSNGEWBHA berkhle ba dekini ki ban la puli happy nthe i tai JINGPYNSNGEWBHA kan dian man ngamudur institut malu mala khle henry hang ni pan la ong ba kata ka JINGPYNSNGEWBHA kan long gumno la ong ba kan tu naga khle u aron kan tu yaki nyu tmo ki jong aron but shadow kiram yang jan ki jong aron barang tu ka por ki phong ki jan je phi ka jan ko ka poi slak jan tinan du ka khle a du ka slak jan kan tu kata ka JINGPYNSNGEWBHA barang ni ki mi begini ka kentien ba ka tu yaki nyu tmo kada hiar ki kentin tu hiar ki pen iba kani kani ka jikr khu ka jo Blei na shalor
ka ba shu tu ben bat ka jing tu ka jong ka long bok i jing pasle i ba shu jaw tok mentah pada ka shu tu bok kani ka basung tenat ba kadang ka jing te bok ya ka jing kyrkhu ba kan jaman sim ha ba ki khun ki jong blei ki wanlang ka we ban ya ro ban mane ya u kada tu chadu kirim yang jan mundur mafi kadai ka jing pen sle ka ba dap kar hai ka ba shlei shisha but day ka ni ken ka bono rai sam sa ka sam ka ba atulai dekat basan ru fikan mau ong no rai sam mesle ya ka kli jong ar ko pniang ka khuri jong ka shlei but day ru ka ni ken ka bono ngi tu lupa joel la yu I lupa baru ong kumno wong kan jiate hadin kata bangan tebuk yo mensim halor ka do baroh kanun ka jing tebuk yo mensim halor ka do baroh baraman baki brief jong blei ki wan bani so lang ka we vishem ka testament betamai ka kitab ki kam ka apostle ka long ka baar ha ka sngi pentecost ki mar ka jing tebuk namar baki le shong lang ka we kilia pelut porsi pos ngi ha ka jing shong lang ka we ha ka ya khat la banong baki so ka we hang tak wan ka jing tebuk ka jing pensle ka ba shutu be haki ka ta ka por ka jing pensle ka ba kan jaman sim shisha ka la ban kan thup ru ya ki so ki jong men sim nang ta ki jing ai ki jong men sim nang ta ban mar kata ka ni kalau ba snow thiang ban perkhat ba ka don kata ka jing pen sle ka ba tu puk ka ba hyar shado ki ming ying jan ka jing pen sle ka ba kan jaman sim saka wei pat la pen sriem hang ni kan nong ru kum ka jeru hermon Kynthei pinga kwa bagin snow thu ba ka ni ba kita ki jeru hermon ka ba hyar halor ki lum seyon pika hyar halor lum seyon pinda pe ya ka mam fin la ban pe ki dur we ni lum hermon long ulum ubaki jer ki ju phalang ye ki jing shai ki jat sngi banda pe ikum ka ksiar ikum ka rupa kita ki lum hermon namar kita sa ki ni ki jer kan step but aba soptha ulum hermon anda poi pada kali ki ju soptha ulum hermon ju soptha barak poliur per ki tu lut bat ki pendap ya ka wa Jordan kata ka ka ulum hermon kilong ki ba sauthiang man perkhat ki ba apoi si Israel kin tip kham bahai ki ni ki jaka ani ka ba suk tanat ka don par ka jingya pher ki ni ki artli ki dor jo ka jingkyrkhu ka ba ning kong ka ki jing pensle ka ba ar ka dei ka jer ka jing pensle ka dei ka ba tu no hen rei hang ni pan fin da pej ba ka jer kam ju tu tang hang ni kong kum ka jer ro herman ka ba hyar halor ki lum seyan ka ba mut ki wan hyar ki lum seyan tamanang ni kim tu chu ka jer kim tu bat ka ni kalau ka ba sngau tenan ka jer ka yai ne tat lanu ang Hosea ke nong ke kitab Hosea nong itu lupa nong basau kho basan wong ngan long kum ka jer ho Israel u ya thu lupa kren ni ka surga jo blei u blei bong ngan long kum ka jer ha Israel uta u banum jano kum ni ka jer kan wan step perngap kelawan ka jer hane kanum ja kat bom wan ka sngi kan yai ne tat anda sa ka sngi anda wan ka sngi anda wan ka step ka ba pernai kumta ka kren ru ba u blei un long ringkat ban ngi ka kren ya ka jinglong ba yai ne jong u blei ha ba ngi ni wan lang ka we u blei un dan lang ban ngi u blei ru un ya lang ban ngi u blei un kyrkhu yang ngi bana mar kata ka jingiaseng lang ka jingia kendu lang ka deiru ka jing kular ya ka jing long ringkat ka jong blei bau blei unlong ko jer tat ondang yu i ka jing shai ka sngi ngila baniat kan no ko ka jing dum ka miet ngam tip ka bakum no hane ko jer kan pen klat ya ka miet ka step kan sa kliap ko jer ya ka miet bat kan sa pli ka lenong ka bathamai jo ka step ka ba pernai tidak mar kata ka jer ka pen waino ya ka jing dum ka miet bat ka lam len tiru ya ka jing shai ka step kan ni kan ka jing kyrkhu ka bas ngau thiang ban perkhat ka jing kyrkhu ka ba kan jaman sim bangila ban mat ha bang ya so lang ka we ban amar kata ki para bengai ngaju ai ngo u blei ya ka por lockdown bangi myo ban jingiaseng pinong kumno nga ai ngo u blei ba myo le jingiaseng
ngalaju yalap ngalaju ongru ia kata kio ingat teman besan kumnu pilaban ong mafi teman besan ka pisco mu u blei bomyo le jingiaseng namar hoy ka por lockdown ka klam covid kat kendai ngim yo ban ne jingiaseng ngi jingai na ka yin ka jo blei hendra ngi jan pat ti sho blei ka don ka yakhat hayeng kestan kibam ju rwai lang ki le rwai lang kibam ju duai lang ki le duai lang kibam ju puli lang ka khtin jo blei ki la puli ka don ka ta ka yakhat ka jingiasyllok bahkan zaman sim hamman lagi kerstan bagi para bangin ngosi bamentapat ikum bagi iki kila biang lut na dong syadong bat ngila sedang ban longkum gi masih zat sam ngian lai lan pat ala ka jong ka lenti a bangin daya wan lang biang tang siyeng ru bangin yo bania selok bat bania pusan kumno ban pendan buram yo blei bagi balang jengikin shlei da ka wei ka mensim ban terang ban mani ban pendan buram yo blei kat no kana ba sung thiang sisai kata ban mar kata kani ka umjer halor ulum seyan ka umjer u herman halor ulum seyan kani ka ongkum no na bahang ta ken utrai lo hukum ya kata ka kyrkhu ka jingim ka bahala karta kani ka kyrkhu kam dei tang phang Henry kaban yaine halakarta. Kataru kadi kabala kyrkhu blei hakapor ka JINGPYNSNGEWBHA ka kitab Exodus. Kitab Exodus ka lenong ka laipo hidkot ka basyadin ka ongkumno. Batman pensleru yaw aron badigi kun shenrang jongu kani kan long hanga ka pdiang bakhoj ya kaban pensle haki pateng la pateng benriu jongki. Hang ni pat ka ongkumno hang nabahang taken utrai ulah hukum ya kata ka kyrkhu ka jingim ka balah kartaken ka kyrkhu ka bami na ka jingiasyllok ba im ba U Blei ban pendan puram ya U Blei ka penyo hangi ya ki kyrkhu ki ban yaine pateng la pateng ban namar kata ki para bangit ki bai ka sam shispa lai phulai ka pen pau ya ka ka U Blei sngewbha ba unda kyrkhu kum kata ka JINGPYNSNGEWBHA ka mantut na ka kli hadu nyu temo do ki remyang jan jong aron dan ni jong lingdo ban kano ka kyrkhu ka ban yaine junom la junom kum go umjer u herman ka ba herman ka stem haulum seyan para bangit U Blei kyrkhu kini ka Bible study na do ka jing trang ya U Blei ngila ban ka jing keli ngila ban sngau ka bangi sentut ya U Blei kum ka sama nyu pulai Henry ngi diben yo ma dia blei ka mensim ke jongi kum ke sam ke sis pa lai patungin im sngi nang ni kum lu ban pen sngewbha yo blei hamman bangi seng lang bangin dadan ke jingia kendo lang ba ke jingia seng lang ban chia kren kum no tin pen sngewbha yo blei daki ktien daki kam daki jing trei daki jingmut chupar khat ba da kerukom mani ba kerukom ya ro ke jongi para bangi ki be lada dan hangno ba utngiat jong ka jingia selau la yo jaka tungin duai ba U Blei Un weng yuta utngiat bat ba U Blei Un the ya ka mensim jong ka jingia selok ka ba keluan ban pendan buram pu ya U Blei kyrkhu nam ta ka buram ka jong u tungin duai ngai ngo ime ba meng la pling kene ka lan ban ya pusan nang ka khtin ka jome bani ai nguk ba keren yangi so ai begini ki kentin kine aga donot ke jongi ban ga joy men kyrkhu baroh ki nong pet nong sngap ki beli put na ko ke yo shko we pat ni Bible study ni ai ka buram ke jingiarap ye me ban ga duai ke nyau blei ye ka ba making go try men like ru ingi ki kyrkhu ba dap yang jomi ki ba tut ne ka ket jingin ba jomi blei ku ba ke jingai Jesus Christ utrai nam ke jingiasyllok umen simba ko ki kyrkhu lai away ken long lengkat bangi ki ba sngap ki ba pet ye program ba baroh ki ba mani me mentah la kataru amen U Blei kyrkhu yangi nam ta ka buram jongo amen